Kubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam jong kadorbar raj nong po haringkat bat kadorbar shnong nong po nakajing sngo khajur kila penpau pat ba halor kajing le don bor jong kanong po town committee ban pentre ya scheme interlocking concrete block pavement haka jaka jong karaj kebadan langru hapdeng kajing pet jing khmi jong kadorbar shnong nong po kebadan hakmat jong kanong po town shopping complex hasor nong po habakaran chakilat pathai khobor mentakasngi hanong po uba linus lingdo ubadei ulingdo jong karaj nong po hakajing don ringkat urang ba shnong ka shnong nong po uba silver star mensong bat baro kidkhot jong ka dorbar right nong po ule thu baka nong po town committee kra le don bor dak ba pen pra ya kijing te jong ka right bat pentre kam juboru ya ka scheme hakate ka jaka jong ka right nong po klem ka jing yo bor ni jing yo jing bet na ka dorbar right nong po bat ka dorbar shnong nong po uba linus lingdo ula pentip ru hadian gajing ujor jong kinong yalam ka dorbar right nong po bat ka dorbar shnong nong po ki bor peniat district karibhoi kila batha ya ka nong po town committee ban pensange ashwa ya gajing pentre kam ya ka scheme ha usnam arhaja arpuar henry na kalyang ka nong po town committee ka khalam pensngap satya bat pentre bet ya ka kam ula pentip bah ka lai phau tarik jong ubnai ya yong arhaja arpusau kala don ru gajing yalang hapdeng kinong yalam ka dorbar right nong po ka dorbar shnong nong po lembat ka nong po town committee ha office trikam jong Raja Brahma additional deputy commissioner karibhoi hakaba nakaliang utegu he officer ula batha ya ka nong po town committee baka deban pha ya ka shithi panmap shaka dorbar right nong po bat ka dorbar shnong nong po halor ka te ke jingle don bor ka jongka baru baka deban siu ya ka bailut ksan halor ka jingpen pradusman ya ki jingte jongka raj hendai tang hadian shisngi na ka te ke jingya kren kata ha ka shitarik ubnai jemang kanong po town committee kalapan mi pat ya kashithi khot sngobha ban plipat ba no ya katika scheme interlocking concrete block pavement kabalapan kendet bat pen sngolingo ya kinong yalam ka dorbar right nong po baru ya kinong yalam ka dorbar shnong nong po halor katika jingle don bor jong kanong po town committee ka dorbar right nong po lembat ka dorbar shnong nong po kibu ka jingkentu shakibor peniat district karibhoi baru ya katanat trekam badikmi jong ka sorkar bagi di ban pensange mardor ya katega jingtmu ban plipat ba ya katega scheme lashai kasngi kata kalai tarik ubnai jembang arja arpusal bat lada nakaliang kibor penyat district bat katanat badai khmi jongka sorkar kimle aa nakaliang ke jongki kimban se ban shim da kiwi pat ki senjam ban pensange ya ka jing plipat ba ya katega scheme nengkong hakane kibor ni nakaliang jongka dorbar right nongpo rengkat di senran jong terbosnong nongpo proper ikwa ban penpau paiba ya ka jinglet on bor jong ka nongpo town committee kane ka jipensai chapi gi paiba kadai halor ka jinglet on bor ya ka jaka jong ka raj ka ba don lang ka jinglet pe ikmi ban ka dor barsnong nongpo ya ka jinglet on bor jong ki ya ka jaka don smart jong ka muda kompleks nongpo di boy district badang daihi ke jaka jong karaj kendai benta te ke jaka lasu le don bor berpentrei ya ka scheme bersna ya ka interlock concrete pavement of the parking space krem da yo bor na ka do baraj bat ka do barsno te ha ka laifo tarik berbesau ajar opsau kadon ngajing keren apren ka nongpo town committee dorbarai nongpo bagador basnong nongpo haka office rekam jong isar Raja Brahma ADC jong nongpo te haka te gajing keren ladon gajing penbai bag gajing tha nakaliang jong isar nagamta ka town committee bagade ban pha ya ka city penmap sa kador basnong nongpo bagador barai nongpo nagamta gajing le don bor ko jongka ban penpra klem da pentip klem da burom su ya ka jingtei kabalasna da ka right nongpo baka dor basnong nongpo house name ajar arpoar hadin ban nakaliang jongka district administration ka wan pensange nakaliang jongi burom ya kata andai kesan pat da na ka town committee ka su penpra Lem dah kano kajing friend bak kajing burom markuliang. Baka juga por nakliang jung sal Brahma ilap ha
ya nongpo tahun komiti baka day bensu ya ka pilot kesan na kamta tay jing penpra ya jing tay jibladon tay hadu menta mene ngina kemi nanti bakan don chua kata ka jing penbej kumulak tha na gibor di bahlor bar haju singi bisa brama ilak tha yangi borolai ki parti ba habede kata jaka kadai mendon ka jing baik lang ka jing ya stu jumut lang apa dengan nongpo tahun komiti 12 nongpo bakador barai nongpo Henry apa solongo pak kalong tang hadin sisni jong kate ke jing keren ngelayo bakendit bani i ya ka invitation ban plino ya kate ke jing trei hakalai tarik benai pesan ajar arpsau ka bedai lasai ke singi te kumban su pun kan mau kador barai nongpo kala ai subha ya ka jaka syaka urban department na ka benta bensna ya ka shopping complex na ka benta ka jing mentoy jong paiba bobon balang bat ka jaka ka badan hakmat jong ka tega shopping complex kadang dehi jong ka raj bat haus niam arajar khatsau ka raj kala IT bat island ya ka nongpo tahun komiti ba ka dor basnong nongpo tang hapo asnem ka jing kut na ka benta ban kinwanra ya ka development beautification na kamta katay ka jaka kata kalong ka jing ikut te hadin ba akut katay ka asnem kum jing ikut te asnem aja khandriu namar ba umsem ala banwanra ya kata ka development kum bala ikut te ka rai dong po kala simbyang ya katay ka jaka da kasaki lengba ka jing soy jong leng do rai Chairman jong ka nongpo tahun komiti rong basnong secretary snong jong ka nongpo proper bat kiwe ha ka house niam aja kan reung idon kan e ka sakiru habede kan e ka jing itu ka jonga hoi don ki benta ki ba khmat ki belangan sa karo lane forlin bala ai hi da ka rai nongpo Henry kumbangi jutip kat ba ka forlin kampat sim ya ka kampat penenkam ya ka kadang dehi ka hok jong karai ka nongpo banle kat ba ka subit kumba long lang kiwe hasilenter bat baro idang penenkam hi kat ba ka ro ka kampat penenkam tekum tahi ka don hok hi ki trai ba penenkam ngi hi dalam jeng khmat wat hane so nongpo ka long tahi te ngi kerpat ya ka administration bar ka department kabdi pej de khmi ya kane ka benta bakin subha ban pen sange shwa ya ka jingpli ya ka te ka jing trei ka bala dep trei ka ban long lasai ka sngi katba om patla banya penbej ha ka kom ka babyang apdeng ka nongpo tahun komiti dor basnong nongpo ba ka dor barai nongpo kumbala ya keren ha ka meeting ka bala long ha ka laipo tarik benai basau ajar opsau hak office rekam jong isar Raja Brahma ADC Nongpo River District.